Yn ïaroh bad yn pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tang kaba duwai la long U Blei. Yn ïaroh bad yn pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tang ka duwai la long U Blei. Yn ïaroh bad yn pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tang ka duwai la long U Blei. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka long kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, ha kane ka por ngi don ryngkat bad U Jisu, uba peit ïa ngi, uba ïathuh ïa ngi na dong sha dong. Bad ngi wan sha u, uba la thaw ïa ngi, uba la pynwandur ïa ngi. Ngi shaniah ïa u namar u don ka bor ban jubab ïa ngi. Bad u don ka jingtip, u don ka jingstad, bad u don ka jingisynei na ka bynta jong ngi baroh. Wat lada ba ngi long ki nongpop kaba katno katno ruh, haba ngi shaniah ha U Jisu, u nang shim dih ïa ka jingim jong ngi. U dang isynei ïa ngi namar ba ngi long ki khun jong u. Ha kane ka por kynmaw ko hynmen ko para, ngi wan kyrpad ban pynkhlaiñ ïa kane ka jingïadei jong ngi bad U Trai. Ngi ki khun ngi kyrpad ïa U Kpa jong ngi ban ïarap ïa ngi. Namar ngi don bun ki bynta jong ka jingtlot ka jingduna. Ïa ki pop jong ngi ka pynkheiñ ïa kata ka jingïadei jong ngi ban long ki khun jong u. Katba ngi dang pan map, ngi dang pynthymmai biang ïa ka jingïadei jong ngi bad U Trai. Bad katba U Jisu u theh seh halor jong ngi ïa ka jingisynei ka jong u, ngi kylla long biang ki khun jong u. Kane ka long ka bor jong kane ka jingduwai mynta. Na kata ka daw ngi khot kane ka long ka por jong ka jingaiei, bad kane ka long ka por ba phylla. Namar U Trai u lah ban leh bun ki kam phylla ha ka jingim mynsiem jong ngi ha kane ka khyllipmat. U lah ban leh ka kam phylla ha ka pyrthei, ha ka ri, ha ka jylla jong ngi. U lah ban leh ka kam phylla ha ki ïing ki sem jong ngi. Lada ngi don ka jingngeit ha ka jingduwai jong ngi, U Trai un jubab ïa ngi mynta. Bunsien ha ka jingduwai jong ngi ngim pat don kata ka jingngeit. Ngi bunsien ngi artatien. Ha kane ka khyllipmat katba ngi duwai, nga khot nga wer ïa phi iwei pa iwei, duwai shitrhem, duwai da ka jingngeit. Bad katba ngi dang duwai sngewthuh ïa kaba ngi kyrpad. Katba ngi dang duwai bun bunsien, kajuh ka kyntien ka long kaba seisoh. Katba ngi duwai 50 sien, ïa kajuh kane ka kyntien ka nang pynsleh ïa ka jingim jong ngi iwei pa iwei. Khlem da don ka jingsngewthuh ïa ngi, U Jisu dang treikam. Bun na pdeng jong ngi ngim sngew ei ei wat hadien ka jingduwai. Hynrei kynmaw ko hynmen ko para, man ka por haba ngi tur sha U Jisu ha kane ka por ba phylla, u dang ktah ïa ka jingim jong ngi, u dang pynbeit ïa ka jingim jong ngi, u dang pynbiang ïa ka jingim jong ngi da ka bor jong kane ka jingduwai. Ngi nang duwai ruh na ka bynta ka mynsiem hadien pynkhuid. Lehse ngi lah ban kynmaw naduh ka por ba ngi sdang ban duwai ïa kane ka jingduwai kumne, katno ngut ki mynsiem ki la ïoh ïa ka jingaiei, katno ngut ki mynsiem ki la poi sha bneng lyngba ka jingduwai. Te ngi don bun ki recruit mynta ha bneng ïa kiba lehse ngim ithuh dur, ngim pat ithuh kyrteng, hynrei ki ithuh ïa ngi namar ki ïohi ïa ka jingduwai jong ngi. Ha kane ka khyllipmat ko hynmen ko para, ngi nang aiti ïa baroh ki mynsiem hadien pynkhuid kiba donkam ïa ka jingisynei ka jong U Trai. Ngi duwai na ka bynta ki nongpop baroh, kiba pang kiba shitom ha kane ka jingduwai. U Jisu un nang pynskhem shuh shuh ïa kiei kiei baroh ngi pan. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na ka basniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap bad la tep ïa u, u la hiar sha ki baïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na ki baïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa ki baim bad ïa ki baïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Pa bymjukut. Nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Ko Pa bymjukut. Nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka Litani jong ka jingisynei jong U Blei. Ka jubab ka long, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jong U Blei kaba kyrsoi na ka shadem U Kpa bymjukut. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka jubab ka long, ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ko jingisynei jong U Blei, ka jingmaïa bym lah shemphang. Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ka jubab ka long, nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ka umpohliew ba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba ym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kham kor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kham ka tyllong ki kam phylla bad ki jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien ba la wan long doh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih na ka diengmong ka dohnud U Jisu. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don hapoh ka dohnud U Jisu, ba dap jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ha ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba seng ïa ka balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba pynman hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba synran ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba kdup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïap. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ai ïa ngi ka jingim ba neh junom. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ïada ïa ngi na ka ding dujok. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop ba eh dohnud. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jinglyngngoh ki angel bad ka jingbymshemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingbymlah shemphang ïa ki jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba sei ïa ngi na ki jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim ba shisha. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa baroh ki matti jong u. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko jingtngen ba thiang ïa kito kiba lynga mynsiem. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingjahthait kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko hynmen ko para, ngi duwai shitrhem ïa kane ka jingduwai. Bad U Trai u la isynei ïa ngi. Bad ngin nang aiti ïa baroh ka jingangnud ka jingthmu jong ngi sa shisien ha khmat U Trai. Bad ai ba kane ka Salm 33:16 ter ter ka nang ai mynsiem ruh ïa ngi katba ngi dang kyrpad ïa U Trai ha kane ka por kaba phylla. U Syiem um lait im da ka jingbun pyrthon, u riewthymmai um lait im namar ba u khlaiñ. Lehnoh ei ka jingkyrmen ban jop da u kulai thymmai. Um lah pyllait da ka bor ba jong u. U Trai u sumar ïa kito kiba tim burom ïa u, kito kiba shaniah ha ka jingïeit jong u. U pyllait im ïa ki na ka jingïap, u ri pynim ïa ki na ka nemsyniew. Ka mynsiem jong ngi ka ap kyrmen ïa U Trai, u long ka jingïarap bad ka sti jong ngi. Da shisha ka dohnud jong ngi ka sngewkmen ha u, ngi shaniah ha ka kyrteng bakhuid jong u. To ka jingïeit jong me, A Trai, kan kdup ïa ngi kiba shaniah lut ha me. Ko hynmen ko para, sngewtynnat ïa kane ka bynta jong ka Salm. Ngin ym shaniah shuh ïa ki tiar thymmai. Ngin ym shaniah shuh ïa u kulai. Ngin ym shaniah shuh ïa ka bor jong kane ka pyrthei. Pynban ngi shaniah tang ha U Trai. Ki riewthymmai kim lait im namar ki khlaiñ, ka ong U Trai. Dei namar ba U Trai u sumar ïa kito kiba tieng burom ïa u, ki lait im. Mynta ngi baroh ngi don ka jingïada ka jong U Trai namar ngi shaniah ha u. Kito kiba shaniah ha u kin ïoh bor, kin ïoh jingkyrkhu, kin nang laitluid. To ngin aiti, ko hynmen ko para, da ka bor jong kane ka ktien kaba ngi puson na ka Salm 33:16 ter ter. ïa ki jingthmu jong ngi. Don ki khun kiba kyrpad ïa ka jingkyrkhu katba ki dang pynkhreh na ka bynta ki exam. Don ki khun kiba ïaleh ïa ki exam. Don kiba ap ban thoh ïa ki exam, ïaleh ïa ki exam ha ka taïew ban wan. Don ki ïing ka sem ba duna har rukom. Don kiba ïam sngewsih namar kam biang ka jingïadei jong ki ha ki ïing ka sem, jingïadei samla, jingïadei ïa ki kmie ki kpa, ki khun ki kti. Don kiba sngewsih namar ka jingpang ka jingshitom kaba hawei ka dien kawei pat ka dang pynshitom ïa phi. Lehse don bun na pdeng jong phi phi sngewtlot, don bun na pdeng jong phi kiba shim bynta ki long kiba ïaw ka rta, ki long kiba kham tymmen. Bad phi donkam ïa ka jingim mynsiem, phi donkam ïa ka bor ha ka met jong phi. Lehse phim lah ban ïaid kumba ïaid kiwei. Lehse phi don bun ki jingtlot ha ki mat jong phi, ha ki shyieng jong phi, ha ki syngkai jong phi. Lehse phim lah ban ïohi ïa ki khmat shuh. Phim ïohsngew bha ïa ki shkor jong phi. Lehse phim lah ban leh kumba leh ïa kiwei ha ka jingduwai. Lehse phi thiah pang ha ka jingthiah. Ka bor U Trai ka nang treikam mynta. Ngi shaniah ha U Trai. Ngi shaniah ïa ka bor jong u. U dei U Trai u pynkhlaiñ ïa ngi. U dei U Trai u pyntngen ïa ngi. U dei U Trai un pyndap ïa ngi ïa da ka jingïeit ka jong u. Ko hynmen ko para, ngin plie lad ïa U Trai ba U Trai un treikam ha ka jingim jong ngi. Ka mynsiem jong ngi ka ap kyrmen ïa U Trai, kumba la ong u nongthoh Salm. Ka mynsiem jong ngi ka kyrmen, ka ap kyrmen ïa U Trai. U long ka jingïarap bad ka kti jong ngi. Ba ka bor U Trai ka nang treikam mynta. Katba ngi shaniah ïa ka ktien jong U Trai, katba ngi ngeit jylliew ha u, ka bor U Trai kan sdang ban treikam ha ka met ka phad jong ngi, ha ka mynsiem jong ngi. Jisu ba ïeit, ngi aiti ha me ïa baroh ki jingeh ha khmat jong ngi, ïa ki nongpang jong ngi ngi aiti, ïa kiba ngop, ïa ki nongpop ngi aiti, ïa kiba duna har rukom ngi aiti, ïa kiba sngewsih ngi aiti, ïa ki mynsiem hadien pynkhuid ngi aiti, ïa baroh kiba pang kiba shitom, ïa kiba tlot bor ha ka jingim mynsiem ngi aiti, ïa ki ïing ka sem ba sngew jingeh palat ha ka jingim jong ki ngi aiti, ïa kiba kyrduh, ïa kiba kitram, ïa kiba don bun jait ki jingmlien ba sniew ngi aiti. Ai ka bor jong me kan nang wan hiar. Ngi shaniah tang ïa me ko Jisu. Haba ka pyrthei ka shaniah ïa kiei kiei baroh jong ka kynja pyrthei, ngi shaniah tang ïa me. Ba ngi kyrmen, men pyllait im ïa ngi na kane ka jingeh. Men pynkhuid ïa ngi, men pynkoit ïa ngi, men ïalam ïa ngi sha ka jingjop. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Ngi don bun kiei kiei baroh ban ïoh na me ko Jisu. Ha ki exam jong ngi wan ïarap ïa ngi. Ha ka jingtlot ka met wan ïarap ïa ngi. Ha ka jingpang, ha ka jingshitom jong ngi wan ïarap ïa ngi. Ha ka jingtlot ka mynsiem jong ngi wan ïarap ïa ngi. Kyntiew burom ïa ngi ko Jisu. Ngi kwah ban long kham khlaiñ ha ka met ka phad jong ngi. Ai bor shuh shuh ïa ka met jong ngi Jisu, ba ngin dup ïoh ban leit ïa ka Mass bakhuid ko Jisu. Ko Trai, ïada sumar ïa ngi na ka klam baroh kawei. Pynkhuid pura ïa ka jylla jong ngi na kane ka klam, ïa ka ri jong ngi Jisu. Hap khnang ba ka leit ka wan jong ngi ka long kaba suk. Ko Trai Jisu, ai bor ïa ngi mynta. Pynshlei bad pynkoit ïa ngi ko Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 ai bor, ai bor, ai bor. Pynshitrhem ko Jisu. Pynshitrhem ïa ka dohnud jong ngi ba ngin roi ha ka jingngeit. Haba ngi pan ei ei na me, kan urlong beit ha ka jingim jong ngi. Ngi kyrmen ko Jisu ba men ïarap ïa ngi mynta. Me dang ïarap ïa ngi mynta. Me dang pynkoit pynkhiah ïa ngi mynta. Me dang pyllait lut ïa ngi mynta. Me dang kyrkhu ïa ngi, ïa ka ïing ka sem, ïa ka leit ka wan jong ngi baroh da ka snam ba kordor ka jong me. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Ko Trai Jisu, ha ka kyrteng jong me, da ka bor ka thiah jong ka jingïadang lyngdoh bad ka jingpynshlei halor jong nga, nga tei, nga dumok bad nga beh baroh jait ki jingpang ki jingshitom, ïa ki kñiang jong ka jingpang, ïa ka bor jong u bymman, u ksuid, u khreh, tyrut ka smet, shuar ka tara, jingsniew, jingsmet, jingpang, jingshitom baroh ban phet noh na ngi ha kane ka khyllipmat. Ai ba ngin nang ïoh ka dohnud kaba khuid mynta. Ai ba ngin nang ïoh mynsiem kaba khuid mynta. Ai ngin nang ïoh ka met kaba khuid mynta ban lait na kine ka jingmlien basunia baroh. Haleluya, haleluya, haleluya. Kyrkhu ko Trai, kyrkhu ïa ki khun ki ksiew jong ngi ko Jisu, kyrkhu ïa ki khun jong ngi, kyrkhu ïa i mei i pa jong ngi, kyrkhu ïa ki mei ki pa jong ngi, kyrkhu ïa ki hynmen ki para jong ngi, kyrkhu ïa ki lok jong ngi, kyrkhu ïa ki marjan marpa jong ngi, Jisu ba ïeit, haleluya. Kyrkhu ïa ki lyngdoh jong ngi, kyrkhu ïa ki riewniam jong ngi, kyrkhu ïa ki bishop jong ngi, kyrkhu ïa ka balang baroh kawei, kyrkhu ïa ka pyrthei baroh kawei, kyrkhu ïa ka ri jong ngi, ïada ïa ngi na ki nongshun baroh ko Jisu, haleluya, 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 haleluya. Jisu, Jisu, Jisu. Ko hynmen ko para, da ka jingriewblei ngin kyrpad ïa u Jisu ban kyrkhu ïa ngi ïa kaba ngi pan ka nang kaba seisoh. Ngeit skhem u Jisu u la ïohsngew, u la jubab ïa ngi mynta. Ngin pdiang ïa ka jingai na ka kti jong u Jisu na kane ka sakramen bakhuid tam ha ka duwan. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. Shimti ïa ngi, shimti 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 Trai. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, lashai ka sngi ngi don ka Mass khyndai shiteng, khyndai shiteng mynstep.